Jingpule nak sithi menengkong Yohanes makut kelenong basan kadkot khat sao hadup arhuai kani kalong kajing sngau sngan bangidon hau khonu blai waladangi pani ei kat kum kamon jong u usha skorengi waladangi tep usha skorengi kat kabangi pan ni tep pingilayo ya kajing karpat jongi na u Adaw no yo i bok para jung ule kabom penyap to unshu duai bat ublay un ai jing em yo nong pom kani kadai na kabenta kito kibale kabom penyap don kapop kaba penyap ngam ong bo no day banduai na kabenta kata kakam bom day baro kalong kapop Henry kadon kapop kabom penyap Nitip no ubalakana ublay le pom nabauta ya ubalakana ublay usumar ya u bad ubaman kata ya u nitip bangilong ki jong ublay kat ba ka parthai baro kawai kadon hakabor jong ubaman bad nitip khon ublay ulawan bad ulaai ka jing shampang ban itu yuta ubashisha bad mangingilong hauta ubashisha Hau khun jung u Jesu Christ uneu long ublay bashisha bat kajing em bom jukun ko khun ba yen topan jingai bak yaladi na kiblay thao kaktien jong utrai kasam ka bashispa sa pu khandai utrai ye yalagi pan terwai kajing roi bathamai utrai ya kajing ero ya u Hakador bar ki bangej to Israel chat kemen halau nong thau to ki khon ka Sion kin le kemen house em jungki to trai e yala ki pai to kin yero e ka kerteng jung uda ka bashan bat kin tem da ka sing shakuriau bat kadui tara na bau trai e yala ki pai to pen phong pen sniat ki baduk na ka jing pen em u trai e yala ki pai To kirunget kin kan hoi risa ka buram pat kin chat kemen kat ba kidang shong thai to ka jingiro ya ublay kan don action to jokki kane kalong ka buram ya kirunget jong u baro utrai ye ya la ki pan ka Jingpule na gospel ba khot kat kum Yohanes kalong balai kat khot arpu ar hadu balai pho Jisu bat kisunran jung ukila lechari Judea bat ula sa rengkat bat ki hangta bat ulapan baptis Yohanes ru ulapan baptis ha enon hajan salim namarba pahu ko umangta bat ki briu ki lech bat kisha pan baptis Yohanes ampat shem set potom tilami kajing ya tai nia padeng kisunran jung Yohanes bat uwei uju shapang kajing pan khut Kumta kila lech hau Yohanes bat kila ong hau kona hikai uto briu upaladon bat pi hasiliang ka Jordan yau ba pila saki udon hangne bat open baptist bat baro kia lech hau Yohanes ulapai ketien omdon ubala banyo ai lai tang ya kata kabala ai hau na beneng mapihi piang saki nga bangala ong banga ngam de ukres Henry lapha yang haswa jung u uta ubadon ya kan nong lek kurim udai nong lek kurim porlok jung u nong lek kurim ubayeng bat ubasha skor ya u usngau komen shibun habau yo sngau ya kasur jung u nong lek kurim namar kata kane ka jingkemen jonga kaladap puraman mau udai banang krau shushu pan mangapan
banang rin nang rin. Ka gospel jong utray.